Ïaroh Trai, te phi ïohi kane ka cream. Te ine i ba sah bad nga namar mynshuwa i pyndonkam da une. Te ki don katto katne kiba kylli ïa nga, nga ta da uei kin kong u sunscreen, te nga kylli ine ba sah bad nga kumno une u biang, i ong hooid ka biang. Tang ba ïa kine ki sunscreen nga ju i barabor ki ju kylliang beit te. Te da la wan poi mynta u poi da uba khor bha. Haduh ba la mih ki thied saw ruh. Te ka mut kine ki company Lakme te ki kham sniew hi namar ki shu pynbha briew tang shiteng por, hadien pat ka ktah te ka dur khmat. Te namar kata kito kiba nga la ong ïa phi ba phin tah da une te nai tah shuh da ïoh ka sniew pynban ka skin jong phi hadien habud mynta dang nga dang shu pynong dang tang ar bnai lai bnai te kam pat don jingktah hi re. Te phi lah ban kylli na ki paralok ki jong phi kiba ju tah ïa katu ka sunscreen jong ka Lotus. Kito ki shait change ne em ïa kine ki sunscreen. Namar nga shait peit kine ki sunscreen em. Tang hadien lai snem, saw snem ki la kylliang beit, kim ju pynsah da kajuh te phi sa shu kylli kein. Te lada ba kan neh beit te ka dang kham lah katu ka Lotus kein kane ka sunscreen. Te hynrei lada kam neh te sa peit hi phi ka cream kaba kham long soft, kaba ym don jingktah re ïa ka snieh doh ka jong phi. Namar kane te kam bha re, kane kaba mih thymmai mynta. Katu kaba mynshuwa te ka biang kein, hynrei kane kam biang re te. Te dei na kata ka daw nga shu kwah tang ban pyntip sha phi namar ba ngam sngewtynnat re ba phin ïa sniew ka snieh doh ka jong phi, nga kwah ba phin ïa bha briew bad met bad mynsiem. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, ïaroh ïa U Trai.